kubor na Shlem jong unongsan Hima. Gendit Kinsan, ka Shillong Bar Association, kabari ka Shlem ka bajusyong kinong ya side an, kabadan halendet ka Shlem Treikam, jong ka Deputy Commissioner East Khasi Hills, kala Pluh, ka janmate jong ka singi side jan. Nakatelong kubor balayo alum laong, baki pulit kilayo jingtip halor ketika jingplu ding, haka por kumbasipo siteng AA menmate. Haduk menta 4 tip satya ya ka daw tenra jong ka jing kem ding bat ka jing plu jong ka tege Shlem ka balong ka wei na ki yeng ka bala rim tam ha ka nong ba Shillong la ban kedo ba ka Shillong Bar Association ka de ka yeng ding lani ka Assam type house ki jaka bat ki yeng ki badan marjan bat ka ne ka Shlem ki la lat na ka jing kem ding haduk bat ho ya ka ne ka khubor nakaliang ki pulit penlip ding kidang don haka kam ban penlip ia kani ka ding ke balak kelang hadu ba ai ia kani ka khubor 4 yo jingtip la ki don ni em ki ba mensau haka ni ka jingjia